ka jingphet shi Ijipt. Jingthoh Kospel ba isne tu pensile yenga da umensiam Bakhuid jongmi kat ba ngadang pule ya kaktien ga jongmi ai bangan yo sngo ya kasur jongmi ka bapasyaw ha kamensiam jonga ai yanga ka jingstan jingshampang ban sngo tho ya ka khubor ba me ai yanga ai bakaktien ke jongmi kan long ke jingkmen ya ka donor jonga bat ke syarak ya ki kejat jonga ai yanga ka bor bantai ya ke jingim jonga halor kaktien jongmi to ai baki ki baro kin long hanga kat kum kaktien jongmi bin kmen yanga habanga yo sngo ya kaktien jongmi bat ba nganri kendong yaka kren kutrai syakri jongmi ngasngap kublei shibun jisu ngayaro yemi jisu onda kilami hakmi u angal utrai ulapau ha ka jing posniu ha u Joseph bat ulaong ke shim ya ukhunlong bat ka kme jong u bat tu phet shari Ijipt bat tu sa hangta hado bangan doong yapi u Herod ulawat yu khulung ban penyap yu kumta u Joseph ula ke joj ula shim yu khulung bat ka kme jong u bat shimit ula phet shi Ijipt bat ula sa hangta hado ke jingyap u Herod lale yakani ban pendap ya ka ba utrai ula kren da unong ya thulupa ngala khot ya u khon jonga ne Ijipt anda u Herod ula yam u angal utrai ula pau Joseph ha ka jingpos niu ha Ijipt bat ula ong ke jot tu shim ya khulung bat ka kme jong u bat let pai biang shari Israel namar kito kibalawat ban penyap ya u khulung kilayap kumta u Joseph ula shim yu khulung bat ka kme jong u bat ula let pai biang shari Israel haba ula yo sngo bau Archelaus ula longs im ke Judea ha ka jaka u kupa jong u Herod u Joseph ula tiang ban let chata onda la betha sho yu ha ka jingpos niu ula let no shejilla Galilea bat ula shong shnong han Nazareth lale yakani ban pen udlong ya kaba kinoi thulupa kiloong en khot ya u unong Nazareth ka Kospel jong utrai
Enda kerusta kelami angel utrai ulapau haka jemput seni hau Joseph uloom. Kisim yau kunlung bat ka kemi jong bat ka pet cari Ijipt botos sa hang ta aduk bangan daong ya pi. Herod wad yu kunlung man peniap ya Kum tahu Joseph ulah kijai ulah cim ya kunlung bat laka kemi jong bat cimit ulah pet sa Ijipt barulah sa hang ta aduk ka tingyapu Herod. Lale ekane ban pandai be ka bau trau la ken dau nong tulupa ala khot yu kun dunga na Ijipt. Endau Herod layap nuangel utrai la pahu Joseph badak kahar jemput seni ho Ijipt badulaong kijai to cim ya kunlung bat ka kemi jong balik pai piang cari Israel. Namar kitu kepalawat ban peniap yu kunlung ki layap. Kum tahu Joseph ulai sim yau kunlung bat ka kemi jong balik pai piang cari Israel. Haba ulo Israel bawa kelau tualong siem ha Judea ha kau paju Herod Joseph ulah king ban lai chata. Endalap tak syu ya ha jemput seni ulah lek no acha jela Galilea. Bat ulah Shillong ha Nazaret. Nale kene ban penurlong ya ka bakinong ya tu lupa kelong. And khot ya nong Nazaret.